Halo prolog mengadai ba Charlie TL Maule nang ne po Khasi National Academy. Mentah hang ne po Khasi National Academy ngila play kane kawe kebangi ong ka KNA Crypto Education. Paralong parari ko kikna kisamla kirang ba kilong kemi kilong kepa. Kala dai kapor yangi bangen kala kajengmut jeng perkat. Kala dai kapor yangi bangen tip bat wat jeng tip ya kirukom kiba compare namar lada ngi im hakajo kajeng im ngin long hikum jo pat lada ngi yo ya kajo kajeng yo ngile ya kajo kakam ngin yo hikum jo dei halor kata konorem ngakren ya kane ngamut penong lada hakajeng im jengi kalong keba sertok kambiang kayo kakot kambiang kakam kajam kimbiang kita ki lat inti bengkeu suprang kamut ngidon kam ya ka jingmut ju perkat bangin hapan kala karukom perkat bat kata kajing kala karukom perkat kolong ngin perkat ya kilat ngin perkat ya kilenti ki batmai ba lengba kini kilat lenti batmai ngin sayo ya kajing im ki ba khamba bat kijing metoy ki ba kham tikna na kamanta bangin kiu ngin san bat kayo kakot kanong kuba kiu suprang hakajeng em jongpi te perari perlog sngabha sngoba to sngo to penlek jengmut hakadot no jongpi namar ni menta lengba nang ne napo Khasi National Academy lengba kane ka subject ka bangi ong ka KNA Crypto Action ngin sedang ban ai kajeng tep shapi shaki parari bakin la shisha ban yang halaki jong kijat bakin la sha ban yo ka jing im ka balai loy bakin la sha ban yo ka ta ka jing start bakin kiush prang ka yo kot ban kata ngin sedang nang ba kini crypto project kandiat ngan supule ya kane ka benta ka ba ngi ong kata ka first principle of crypto ka dei ka benta ka bakongsan ka ba mapi mangi brok ngi dei bentip Jadi kita first principle of crypto hang ni lah thought immutable lowest barriers to entry possible on chain non custodial no counterparty risk no initial supply no team allocation no pre-mint no VCs no centralization no admin keys permissionless transparent trustless free mint parari Primen kabamut lalda pilayo ya kajing tiap hang ne pila ban yo shibon ka pisa om da kaba pin su up kajing rap nang no ro ndre haba piyo kajing start pila ban le minting hi bat pila ban stang free te parari balai ngakran ya kane balai ngi penmi ya kane ka KNA Crypto Auction ntrang pai ba kari kasi jongi nang nesh kmat ki ban long ki hespa namar haba pilong ki hespa pibit pibiang kayo kakot hayang asam kalong kabadap kabumut kari jengi tang hadin katu kat nepor kala pernai bat kala kiu suprang haba kari jengi ka kiu suprang kamut ngin sai imsuk imsai ngin sadap da kajing keman bat ngin salak banyarap lam yaki wai hak katok kapor nom don shu ubaduk nom don shu ubajenjar baro ngila ya bet ibiang te parari kane kajing kren kamdai ka basting kane kajing kren kadon kajing mut ka bakhia namar to perkat mapi hak kajing em jong pi nadu dan kai mai hadu mental se ngam tep pila don ka nosnam rei le se pi la kham he la ne pila he to perkat to puson kai ka ba pila job ha ka jing em jok pi hato nadu mensua ba pim nadu mensua hadu mental ka sngi ba pin sayo ya kane ka jing kran hato la bit la biang na am hayeng hato ngi la snai kita ki yeng ki ba let's say ki ba armala ki balai mala ki bason mala nak mata ba ki long den jengi kin sa kin shong kin imsuk la ngila don am kata ka jingla ban thit ye kali private ki ba ramdor ba ki khon ki jengi kin pendon kam yala dero bangin pendon kam la ngila yo am gum kata kalan langi la am ban thit ye ki lengkha kabamot ye ki lom yaki klau bakin long kideng yaki jaka madan bangin penmi ki jungthung karap karyang kaba biang kabangi khot kataka organic farming langila don am kapisa bangin fit kumya kita baro
Hakipor ba menshua haduk menta but langi la nam ban pha bha ya ki khon ki school ki ba ramdor let's say ki university kita ki global university ki ba umdei tang hapo kari jungi let's say hapo New York hapo Russia hapo China lade haki wei kiri kum ha Japan but hakino kiri ki bala pau bha ka jingnang yang stan langi la don am kum ya kata ka jingla hakini ki por bala dep langi la don am ya kata ka financial freedom ka pisa ka ba ngila la ban bu kum ka receive money hapo ki bank haki akau jong pi ka bamut la da em ka don ka ka jing duna ka jing em chungi ka don ka ka jing bakla perkhat perdanya ka jing em chungi but let's say ka dei ka jing bom plilat ti but dei na kata ka daw ni ngimpoi hakita ki benta bro hendrei hato parari phimdan ma ka jing thrang bangin long ki babet babiang bat bangin yo kita ki jing matoi baro khnang baka pateng banwan kanang pernai kari jungi kanang pau nangis khmat lada pitrang kani ka jing kran ka bangang kran mata kadan jing mut yapi kadan jing mut yapi yaki perlok jong pi yaki bahaya sam jong pi bat yaki parari jungi bro namar balai ngamut pan ong kamne nangis khmat lada pisuthu yak ka ba menta ngala pulih yang tu daktin parang ya kaneka first principle of crypto ka bamut kadan kalat yangi ya fi ya baro ki besim mata bangin yo sha ya kataka freedom kajing em like loy kajing em balong transparent kajing em bakhoi te lada pisoi hab ya ka ba naliang jang ngang pan i bat ngakran kamut nang nei khman kan bhashibun ba phinya simta hakane ka crypto education program kabangi ngila ya soprang leng ba kanai khasi national kami pila banwan sno banwan join lang bat ngi kum ki volunteer ha kanai khasi national kami namar leng ba kanai khasi national kami ngin ai shapi ka jingtep kumno ba phin sedang ban le yakini ki minting kabamot pila man sedang ban generate yakini ki crypto token hakaba kini ki crypto token kanang yai kapur kin sakudor da ka jing kudor kini ki crypto token kum kasan token ki bon ba ki wei de ki token in sai da ka jing kudor kini kamut ki jing duna hakayo kot kin saja namar haba kini ki san token kin sakudor pisayo sibon kapisa ban le ayu ban pendap kita kijing terang kijing angno jong pi balai ikran ya kane balai ngi ong ya kane kari jong inang nes kmat kade ban yo ya kata ka jeng lai lo hakayo kot kade ban yo ya ka economic freedom kade ban yo ya ka financial freedom but kade ban yo ya ka jing start kumno ban mi ya ki ba koridor na ka pata kalawai ka ba pernai te naliang jong ya mata in ai sendan ya ka kata ka free kala ban ngila ban ong ka free cryptocurrency la ni ka free money da ka bangin ayah phi ka jingte ba phin men free wat la da ngiong free kam na dai full free namar ba ka bai kit ka bai kheng ka bai ra ka bai transact hang to kandani khniat khasai ka jinglun handai naliang jangi namar ngi kwa kari jangi kan pernai kloi ngin persang kan bala banirap ya ka ka bangila ngin irap lada wan syakman ngin persang banirap ka ya ka bangila handai ngangai ban ngingai mapiru pidan ya kata ka jingla haba pila yo ya kan ka jingtep pila ban nang pen klein shu dalade hadu ba pinyo ya kita ki jemutoi nang ne om tang daki spa ndrei daki hajar daki lak daki crore daki billion daki trillion ro te katarkat jungi kolong ba pide ban long no ki billionaire ne skman te haba ma pi long ki billionaire kari jungi ke sprang kata ka dai ke jing job jungi te ginum dan ya mata daki wei kilat klenti ki ba khamban rai kin sadan hadin habur le se ndai ya mata kini ki crypto project ki dai kilat ki ba paka te sedang na mata syam ya kane kabu ke bangi ajeng tep shapi persang ban praktis free shwa ngim ong pi ba phin sai pisa ngim ong pi ba phin benlut napla ndrai nda phila yo ya kata ka jing start nda phila yo kata ka jing tep phila ban sedang
ban le ya ka ka episode ban le bat da kata kom namar ban long ki hes pa kam dai free wat la da ngi yarap free ro pidai ba su thu ya kata te phi ro phin long ki baredi ban yarap free ya ki wei dai ki batlot namar ladangi ngi yarap free ya kat ka bangila philayo ya kane ka lenti ka bangi sedang mangi phiro phinla ban yarap free ya kat ka ba phila da kata kom yimdei ban kme lenti ban yo ya ka bainang rei ngide ban kme lenti ba utu paramar jan jingi unlong breu un kyo shakmat unlong u hes pa un bet un biang ba da kata kom da ka jinglong volunteer ba ka jinglong like loy ka masem jingi kari jingi tang hadin kato ka ne banai tang hadin kato ka snam tang hadin kato ka ne por kari jingi ka nang klain te para ri ngam bonia rei ka ne ka de crypto education ta jang phi so ba shem ya ka ne wai kala jing tep pen trekam bat share lang ski perlok ya ka ne ba kin tip lang bat ngin ya tre lang wan shkamat ngin ai kini jing tep kinono ki jing kli ki ba phim shai kli peit na ka ne jing batai hang ne phin sa yo ya kiling ban connect sangi ban dakta kom ngin sia trilang ya menta tang kan shwa ya shkamat prari khublai shibon khublai shijar ngo ngarti kendo mo